Arsngi kalayat ka jingyo pan pini pat ba ya ka jingmut ka basniyo jong wayu samla baka durkmat habale ka wai ka kampo jat pat shisngi kalayan hadien baki pulit kilayo pan sedang man pelong ya ka jingtokit utay nongle kamsniyo hadu menta umpat syakem walaki pulit kila persang bun kilat pan yok sai ban lum ki jingtep sipang jong katkum katelong kubor ki pulit layatho bay katika video ka papin i bauteu samla ka durkmat ubala kliet yagaskat ka khna skul ban shandur badban pin i ka ki pulit kilapha shaka forensic analysis ya menta ban la ban yo i ki durkmat pura jong hagajing persang ban wat benya alor new samla ka durkmat laga CCTV ka gio i ne em ya u bo unyat unyeng ha katika jaka kabalaja bat kabdang hap apok snong sun hakalinti yat kabakiu deki mau kendon chawai MCA mau khar ka kenho nu shlong mel kalayo bani kendu pakitrayeng jongkayeng ka papen yang ye katega CCTV kabala long ka jingmentoy ka imlang sa lang ya menta kumjuru ya kipulit hakajing ekran bu tu trayeng ubaklem kwa ban pen pau kerteng batru ban pen i durkmat ulaong baum jio i batru ka jingpoy ka jong u ban ring video na CCTV kamera ka day na ka jingyo pidang ka jong u ya ka phone call Kong tengam jutep himo kitu jingja banja sini sa than jungi tu ai chi ya ki brewing tu ya ki tu ki sia kran yu te to tu ka ya mo tamalong kum gini jingja te yang poi perkhat yang banja kum ne ngabu khnang tu ka CCTV sat om tu nomor ba ngila ju syak tu isin kani ka building sini te nang tu kan te Newsiar te temen akan ka Friday art flight tering te ngayok phone call te kerpat yang ki ong subhawan pencek lam na po CCTV jong pi ong ba dan balik kham akor bah yeng jongi dan hala sengap bang hala kali banyak bang lek kham akor kumno no marseni than ju yok sngau mo kum kita te ngap pencek kita CCTV nganda pen ang iman to utawi breu bedeng nakamas beriam balong disen beriam disen sulek kham akori tai khna thei dah tu kam khlit skat de la dep shandur i kumbo pen i ba pe ngla dep shandur skat phi tian tai long bopli khna ru shot tendet kum tu nang ong i em la le ei suyat la kaya tenga ong nga yakran ong ani dade ong be hala dade ba ilong bisu yung turung lai osno nomar nga don hajan antu hi fi sin hala lai osno be ngi don to hajan hi te bopli khna la lap ke jing tieng palat te poi perkhat shu kan habatin pej bahagi kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shet yaki bale hi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya